iwe itai iba shong hang tei ngamot dei mo sha jing post new tang ba dei pen ban seperti compare lada feeling kon nejrong dei ka jing i ngan aya pi o kong tei na ai pi wan o kong tei na ai pi wan la slem ngat mi lan ti a pi pan ya shem biang ba pi dei ha kan e ken tas ni kan no ka chik men kawan ha nga iwe itai iba shong hang tei kamot dei mo sha jing post new tang ba dei pen ban seperti compare lada feeling kon nejrong dei ka jing i ngan aya pi o kong tei na ai pi wan o kong tei na ai pi wan la slem ngat mi lan ti a pi pan ya shem biang ba kan e ken kasi kan no ka chik men kawan ha